Arngut ki samla ba dang 21 bad 22 snem ka rta na Mawlai Shillong ki la duh ei ïa la ka jong ka jingim hadien ba ki la ngam jyllop ha Wah Umngi kaba don 15 kilometer ei na Mawkyrwat ha South West Khasi Hills District. Kane ka jingjia ka la jia ha ka nohphai sngi jong ka 15 tarik u Nailar 2022 kumba ha ka por 4 baje eiei. Ha kane ka nohphai sngi hynriew ngut ki samla napoh Shillong kiba dei shi paralok ki la wan sha Wah Umngi ha ki por kumba 1 baje eiei na ka bynta ban ïa bam khana lehkmen. La ïathuh ba kine ki samla shuwa ba kin sdang noh ban ïa bam ja ki la ïa ong paralok ba kin ïa sum shuwa ha kane ka wah, ba ki la sum ruh ka um kaba chyndong bad ba don shyiap, hynrei kumno re kumno arngut na pdeng jong ki ki la ngam shapoh. Ïa kine ki arngut ki samla ba la ngam jyllop la tip kyrteng kum u Bankyntu Dor Pdahkasiej, 21 snem na Mawlai Nongmali, bad u samla Bakordor L Mawphlang, 22 snem ka rta na Mawlai Mawtawar. Ïa ka met ïap jong utei u samla Bankyntu Dor la ïoh ban sei noh napoh um ha ka por 6 baje mynstep da uwei u samla nongñiah tourist taxi ba kamai na Shillong sha Mawkyrwat, uba dei na ka shnong Umpung, uba la tip kyrteng kum u Bah Lam, uba la sangeh shuwa ïa ka kali ban wan tyrwa hi ban ïarap da kaba u la ngam kumba lai haduh saw sien bad ïoh sei ïa katei ka met ïap, hynrei namar ba ki nongleit jingleit ki kyrkieh u la hap ban sangeh shuwa bad leit shuwa sha Shillong. Na ka liang u Bah Elias Pdahkasiej uba dei u kñi-trai jong u Bankyntu Dor u la pynpaw jingsngewsih ba jur halor kane ka jingjia bad u la kyntu ruh ïa ki samla na kiwei pat ki jaka khamtam na Shillong ba kim dei ban sngewshlur ban wan jngi ha kane ka Wah Umngi ïoh ba ki ngat ha ki jingsngewsih. Ïa kane ka met ïap la aiti ha ki bahaïing hadien ba la ïoh jingmynsur ban pyllait noh na ka jingleh postmortem. Haduh mynta ka kynhun jong ka Search and Rescue Team, SRT, kaba la wan poi naduh ka step 16 tarik bad ki dang ïa pyrshang ban wad sa ïa ka met ïap jong u Bakordor L Mawphlang, hynrei haduh ban thoh ïa kane ka khubor kim pat ïoh satia. Ngi na ka liang jong ka kur Pdahkasiej ngi dap da ka jingsngewsih kaba kthang kaba la wan jia ha kane ka kur jong ngi, ka Pdahkasiej. Ka jingshisha kane mynnin uwei na pdeng jong ka kur jong ngi, u Bankyntu Dor Pdahkasiej, uba ki ha ka jingïawan kai picnic shane shapoh kiba khot ïa kane ka wah, ka Wah Umngi, kaba leh ngi na Shillong ki wan na ka bynta ka kam picnic. Te ba sngewsih ïa kane 4 baje saw shiteng ngi ïoh ka jingtip ba arngut na pdeng jong ki hynriew ngut kiba wan shane na kajuh ka dong napoh Mawlai da ki. Te arngut ki la kum ha ka jingbakla ki ïa jngi te ki la kum ngam noh ka shapoh um. Te ha kaba ïadei kane te ngi na ka liang ka kur ka jait bad paralok parajor kiba khamtam kito kiba wan mynnin, la dap da ka jingsngewsih kaba khraw khamtam ngi kum nga ki bahaïing hasem, ym tang ka kur Pdahkasiej, ka ïing ka sem ka jong ngi baroh kawei ngi dap da ka jingsngewsih, jingsngewsih kthang ha kane ka por. Haduh mynnin ngi la ïa ap baroh shi miet bad kaba jia mynnin ruh ka shu long accidental, kam ka shu long incident to ba kim ïa nang ban jngi ki, ka rah noh ka poi ha ka jaka kaba long current ka um, ka pressure jong ka um napoh ka la rah. Ka sa ka jingtuid jong shyiap ruh ka pynlong ïa ki ba kim lah shuh ban ïada ïa lade. Te ha kaba ïadei kane te kaba katai kaba sngewsih ka wan ïa ngi bad nangne shakhmat nga kyntu nga kynpham ïa ïano ïano kiba wan ha kane ka Wah Umngi ka long ka jaka kaba la bam, kaba la jia ki bun bah ki jingsngewsih. Te ngam kwah ba nga kyntu ïa kynpham ïa ki kiba wan na Shillong khamtam ki bym tip ïa kane ka area shane ka long kaba mynsaw bha. Lada ki wan ban bam khana shane kim dei ban jngi, kim ïoh wanrah ka jingsngewsih ïa ka ïing ka sem ka jong no re ka jong no.